ki pulit kanong ba surat jong ka jala Gujarat menin ka sngi ublay ki layo ban kem ya ka wei ka kanhun ka pa penyat ya ka kam khayimet ha ka wei ka hotel da ka ba penon kam ya ki khat lai ngot ki kenthei napo kari Thailand ka anti human traffic unit da ka ba le kat kum ka jingtep ki la lej bat khanra ya ka hotel ka ba kerteng ka pak pavilion hotel Kapadon hapo kanong ba surat hakaba ki pulit ki lakem ya ki ar ngut ki breu ki ba kan thup ya ki khan lai ngut ki kan thei na Thailand bat la penya yeu ya kane ka kam khayimet ling ba ki WhatsApp hakaba kita ki breu ki hapan siu pisa ling ba kata ka WhatsApp hapadang lai hajar sanspa bat san hajar la ong ba kita ki kan thei na Thailand ki yo khat sanspa na kata kapai nong jongki hakaba ni kong ki puli latet ya ka jingkhang jong kata ka hotel balakhang dam henrai sum madon bajubak ta ka kenhun kalale ta ka bor da ka ba pen pra ya kata ka jingkhang batrung hakaba ki lalap hakawe ka kamera ka bosos pa lai ki padon hadu hinyongut ki breu haka jingthok ket ya uwe ubadon kti ubalatip kerteng kom urupes ubade umenijar jong kata ka hotel ulapla baula lumpisa na kita ki klin bat penbek ya ka jingya kentu bat kita ki kenthei na Thailand ki pulit ki la itu ru yau sanjay hinde bat urahul solanki kum ki nong tray housekeeping kat ba yau bipen baju khotsen kum ubunti babaria ubat tray kum uwe pat u manager u misra ulayatu baya kata kakam la long tray dan Vijay Mohan bat penbiang ya ka jinglut jingsep jong kata ka hotel bat katulop na peta ki nong tray ya ka jingsiu ka payo na kiklen lale lingba ka online jong u yogesh dilip hai talikar kat ba weipat unongnya kali bakerteng u asyok mama ubadai unong penket ya kita ki kenthei akan ni kakam lalum lai hajar sanspa hadu san hajar hakaba ar hajar kalej kum ka komsion shau trai uta u Vijay kastur kat ba khatan spa la siu syakita ki kenthei Thailand lapla umisra haki pulit